Pero itry sai sin pat ngai keblei pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong uji su. Kini ke video lada pila pinya share lem kenang ba nginuan rai ke jubab kawan be direct na ublei upa jungi ubah beneng. Te don iwe iba message nga lembay ka comments te ngam kwa ba pin message tang ha comments ngala airu number phone te pek kini ke message saya pek hi te kenang bangin nom ya pen kesan yala de namar kini ki ba pendep ya kejing pengam da ke basuta ki ngok san bet balabiang tanggata te ngi pan ki ba ko ngu namar kat uji suru dang sya pengam ubah klempop uang ban pendep ya ke hok ke jong ublei te ngiru ngianget ha kata rukom ba ngidon kam ban pengam kidon kini ki boong ba balepat dala de pengam ru kidang lepop kata te ka syong ha ka donot briuken ha bangi ni syakri ya ublei ne ngim jude ban pet briu te ke jing mot jong ka jing rung riu de khat ru kamut hisim bala rung riu de khat ngim de shu ban lepop han re kidang le hi kata ka di ka donot briu kidon pat ki bom le shu ki shu hap ki shu ur ha ka jing long briu te ka bashim ya ka jing khawai utrai ru kalong pop ban lepop biang han re hato kini ki bala shim ya ka jing khawai utrai baro thrai ki long be ki bajanai kim long baro ki bajanai hen re tang uta ubonyokor ya ka jing khawai utrai ka balong kas nam uji su bat kemet uji su kita ki kiar na ka pop lai tang ka to ka pop ka paki klem le khnang te bon ki ong ba la de pengam tama ki dang le pop te pisa bishar hi ma phi syakri ya ublei da ka ba pet briu ne phi syakri ya ublei da ka ba plet jingmut ya ka ten ka jok ublei ban ko ngu te namar ba ublei udon kam ya ki khon kristan ki banot te lada ini iba comment singa hang ni yong inga sa phone tang pa phiklem ai pat u number phone te nga la ai utu number phone te nga kwa ba pen wan kendo ya nga ini le be da ka video hi ba baro ki ba pet kin yo i bang rakwa hi baro ko we khasi kin ye pet ya kata ka jing kop ka jongi komba u ilija bat kinong ya thu jong u balam ki ya kop bat kumba u david u klam ong ban ya khon hapden ki khon israel bat kinong philistia han re tang hapden u goliat ba u david te ngarung ong phi wan shakmat lada phi kwa bangin ya tes ya jing shisha ublei udon hakaliang ka jong phi ne ublei udon hakaliang ka jong ngane te wan shakmat ngin ye le bet hang ni hapo YouTube hi te ka perthai barok khoi kan yo i bat ngin se pet ublei udon hakaliang ka jong no te hakata ka por te ngaru ngan ngai ye phi lada ublei udon hakaliang ka jong phi te nga ju le iki barok khoi bon sin mo ngala de be kop ikine bat ublei udon hakaliang ka jong nga te tang ba hakatu ka por klam penmi ra ha ki social media tang para kumne ngala ju yakop bat kibrio ha bangatip ya jisha bat ublei ru ujubab upen i bangadon hakaliang ka jong u ngam sngo sarong yela de henrai pindop tip ha shphang jonga ngade ka brio ka bala dangale ipop ibar tam ulawan penpau ya nga ngade ka brio ka bom ju i tai ka jing duna jong ki we henrai yela de ru ngayu i ha banga bakla banga ju pen bet no kloi phi tharai ipop ibar tam iba hakmat ki brio kampat dai ka pop ublei upen pau lada ngangan hikai baklai ki brio bala ubreu pengam onom yo i ke beneng te phithrai ubleu nom snenginga habaka lenti ke jonga ka de betang pesngo hai ublei la i lot e par khoi na kamta ka jong ublei phithrai ubleu unsya nga bangan ya lambak lai ki brio ada phikwa ban te bahas pa ka jinglong jonga sakali na kinong tre ki jonga hato nga yo i tang ya ka jing bakla jong ki wei ne danga bakla ya la de ro nga yo i ne phindop te bahas phang jonga bangam de re gabriu ka ba ya dakamon la jong ya ka jim jonga ngala dep it ha ublei bakwe ka banga kren kan debet ka ba ublei upen sle ya nga bat teng ha ka jinglong briu la danga kum kren daga do
ublei ulawan man penpau yang ba phala bakla bat ngade kata kebriu ke bahaba ngala bakla ruban kren ngaju penbek no ya kata ke bangala bakla tigitu ki baju pet na kawai ke por ka YouTube channel ka jonga lajar ja banga hikai bakla kinom bakla na mar hakawai pat ke video ngala pentip no kam dei rekum tu ngala bakla kade kumni ublei ulawan penpau yang ba phala bakla katu kamlong ke bedai penbek no ya ladi tigitu pat ki ba pet tengkat te lese ki i ya ka banga baklaru hendrai ngam yo ban penbet hendrai kata kajing bakla tengkat ka jujahi hajing long priu te hendrai ngaju penbet no te gi badal ringkat bet hi ki bam jumes ki videos ki jonga kitu gi badal ringkat bet hi pat nga lada kumno nga bakla ngaju penbet no ya kata namar balai ba ngadang dei tang kebriu teng nga bakla hendrai ublei wan sneng yenga phithrai kat ya kata ngan ya bakla ubleu nam hikaya nga kat ni ngala lut nam taki ai barkot ngan yalam bakla mat ngan yalam ya gibreu sha dujok phithrai ubleu unsya nga bangan le kumta te kata te kabom la long te namar kata itu ibala ong nga ba lada pinut kata phone te ngaru ong phi lada pinut kata ngin ya pau khmat bai pat ba bangan tip ya gajing shisha kenang ba kini ki ba supen ngam ba kini ki ba taru kin yo tip bala da ublei udon hakaliang ka jonga baro ngi haban yenget bangin haban supen ngam tela da udon hakaliang ka jong piru te ngiru ki baya pengam ngin su ya ta no ngin nom ya pengam su te ngin pet ken ublei udon hakaliang ka jong no te ublei yo ban kur khui pilang baro ya ro itra